Katanat Civil Defense and Home Guard Megala Shillong kan pen iya ki pai ba ya kerukam kumno ban Iada habasha ter da ubam u Namding ni puknina ni drone nasun ha ka Thma ya kan ni rukam pen i bar hika ya gibreu kaban long la shai ka singi la ai kerteng kum ka Armek 1 Asia Apunreu kat kum bujing betha na ka Directorate General ka Fire Services Civil Defense but Home Guard jong ka Ministry ka Home Affairs ka Sukar India kajing pen i rukam kan long ha barok distrik juga jela bad on simbenta lang kitanat beper per ke musipai sun ki sipai rengkau ki polit ki SDRF ki homkat ki civil defense ki volunteer fire and emergency services nawak tanat ko ki khia bat ki wei ha ka state one on sedang na do lai beje jan me ro sa beje jan met ka ba kan thup ya ka jingwat ba jingarap ka jingya khun man polip ka ding ka jingarap ban pen kende apai ba bat ban yarap sumar pang hakan ni kapo sawai sairan hakapo lai beje ban pen i rukam bad hakap saw hakapo saw beje on pen sawa biang ban pen i ba baro lab pen kot ia kan e gejing pen i rukam haka stage tu kan sedang haka hendreu san khandai minit jan mit bad hadu nyau ar minit jan mit haka ba on pen sawai ka sairan haka por nyau beje ban pen i badon ka Jingshah Hiar Thma nasoin bagi pajba kedai ban pelip no ikiding Jingshah kum ka black out kani ke black out bahab ban pelip ya barok giding jisai kan ne tang a minit berkan kod hinyau baje ar minit hak por jan mit bat sapen pa pat da kesairen ke batho all clear ke bomot la dep na dong shadong u ba bi mukhimu joint director ka civil defense and home guard bat u ba posla Inyo senior barkan officer ka saya director of civil saya defense upaj ba kya kerpat sepang ikipai kani ba ka mesin mock benta exercise pura ka bangin ha le ka gejing la pakai syai kedi kata rukam kalong nanga kapsa go utret kame jong ka nai jing pen April yayong Iada ikipai ba ko kani jing ka mock exercise kandi ka mock exercise ka ba ar ka bangin le halor ka air raid nane ka jing ka attack no nane ka jing thombor na sunbeneng na ki nongshun foreign countries any foreign country mo kanunu ka ri ka ba long nongshun ni kari India kamut kani mo exercise ka de kata ka phang barbor ngi jule namata ujumai andre kani ka sin ngi le halor ka jing thombor na ki ri ki banaba lingba ki ling sun lingba ki missiles bat kumbangi la syam hakini kitma barang sudap ka sundur ka Iran waru ngilap ba kila penan kamru ya ki drones di ya kini ka mock exercise ngila ai kerteng ka Armex 1 but ya kini ka mock exercise ngin le artli ki benta ka benta ka beningkong ngin yo ban le iki search and rescue operations ngin le iki fire response ngin le iki medical response have keleng ki districts jong ka state mo hangi hanong ba shillong ro ngin le bat ha keleng ki district jong ka jilla ngin le iki ni ki search and rescue operations kini ki kini ki bentak beningkong na ne ka stage 1 katakan sedang kumbai laong isa mena kan katakan sedang hakapor lai beje kan pa ka siren jong ka civil defense ban pen i ba kalawan kani ke Jinghiar Thma jong ki nongshun te ha bakumta kumut kan sedang kani ka kumut uni missile kumbangi la kani ke scenario jong ini ni ong ba undon we missile uban land ban impact hante ha 101 area di kendon saki drone spot ki ban attack hakeleng ki benta jong ka sor shillong kuma shillong ibu poinisok hotel lain kra ka Saint Edmunds College ka Saint Anthony's school di kini ke stage 1 ka kini di ban saja di laduk lai beji kan sedang kani ka operations ban yo ban yarap kini ki ba shitom ban yo ban penaj mi ki brio ban penebding ta tater di hagapor saw beji ban na kan sadon ka all clear signal pat kani ka rukom ka fair pat jong kani ka air raid siren jong ka civil defense siren mo dia katakan pen i pat ba uni unong shun ula lek hai biang dan lane ka kani ka air defense jong ka India kala la ban ban tackle kan yaki te kemut bakam don suka threat te kemut kala akut kani ka operation dia baru ke operation gen kut nanti baru kini kita sementara ingin saya
yalang hakani ka State Emergency Operation Center bangin yok ban apa dia ka debriefing ka por South Shiteng te hakani ka stage 1 ko banong yepi ki ka jigi sebentar kal along baik ke bala plan lupa mo ki patba kim don mentah hakani kani ka along baik ya ki tanak ki baper ki ban ya senrop lang ki ban ya snok ti lang bat ke department jungi ban le kani ka bong exercise kabenta ka bakongsan hakabangi don kam hai ka jing ya trailang jung ki patba abangi don kam jung ya snok tilang jung patba ka dia ka stage 2 hakabangin penlong ya ka blackout exercise ka blackout exercise ka thong jung ka long ba dakaba penip ya ki light borok haka nongba haka borok benta jung ka jela ni penpulom no ya ka jing thmu jung unong suan kan aba wan ban Hiar haka airspace ni mo ban penhap bom ne ban penjulor ya ki jaka repair ka namba jungi khniat nila ban penpulom no eka jeng temu jeng ki dakabangi pendep lai bagi ni ki nongsun kimla ban yoi mo di takadau kalong ka ba kongsan hadu tata ba hakani por bangi le ekani ka blackout exercise ki patba barok ki di ban isnok tilang dakaba pendep ya ki lai ha kayeng pendep ya ki inverter nanta kanu ka source of illumination mo kanu ka Jingshah ke Jingtebe ikini boro habdi ban pendep no nang bangin na ban achieve kata ka total blackness total blackout mot salon sar boro ki jaka kan diong ti kata kan ban sedang ya kata apa kadai ka signal kadai ka air raid siren kan ka bangin pensawa lingba ki siren ki bangin la don ha boro ki district hakapor nyo buje dikata ka siren kan ne ko 20 minit bat ngan sapen sengap ya pi hadien ka kalong kumno kata ka siren mo di ondal adep 10 minit pi la ya ki pajba baro ki la isno tilang bangi ki la ya pendep ya ki light baro di hadi hakapor nyo lala ar minit pat ngan sapen pat ya ka all clear signal katar kalong daka wi daka sur jong ka siren ti kani kumba armenet bat kani pat kan peni ba uni unong shun don shu kan uni unong shun don shu ka jing thombor bat ki pat ba ki la ban beteng biang iki kam ki jam jong ki ti kemut haka por nyu lala armenet pat upat ba baro un pendep ki lai mo ti ngakwa ban pensai hang ni ba ya ki pat ba kim ni ban long husiar kim ni ban tiang lane ban rai ki kubor ham saya gumta namar kani kalong kamok exercise lane kajing kajing hikai mat kajing pen kre le si yo don ki kini ki attacks kini ki jing thombor hadin habon ma ublei hi Jingshah hi kata dang balong le si la don pat kum kita ki attacks kumbangi la idang shen aka operation sendur kat la don kum kini ki Jingshah di upat ba udi banong balak kre upat ba udi banong batip bakai ka kamram jungu kai bo unle bo un yada ya ladie mo amar kadi na benta ka Jingha jungu upat ba hi bo un save ka life lo jong ka jing ye sementara lang upat ba kalong ka bakong son hadu ka tata haka jing le mo exercise jungi house number adap ho banai me bon ki bala kan tho ba ki penon kam da ka siren tray te kamdei kum ta mo kani ka siren ba mi jupen pa ka por shipho je bat san baje man kasni kadai ka siren jong civil defense ka jingthmu jongi bangin penpa kini siren man la kasni kadai bangin pentikna baki trekam ti kasujaran khat bangi penpa haga to por chipho baje bat san baje bat chipho baje bat sau steng hagi por telang mo tambahkan ni kadai ka siren jong civil defense kamdai ka siren ban sedang tre ban wai tre mo ti menta dapi ailat yang ngan pun slow pi yakini ki siren bau pat ba ru un yo ban pen ya her ba un tip kai bon na mo te kumbangal o ngamen ne hakapor hinyo buje kandon ka air raid warning siren lane ka red signal ka bangi ong mo ti kata kemod ban peni ba kandon ka jing thombor nasun beneng ti kani ka kadika jing sawa
kakakio bakahir kamlom renti mo tekane kamut ka jing ka signal jung ka jinglu jung ka kanong ban ong ba kan wan ke jing thombor na sun beneng mo te menta pak ngan persengap bipi kani ka all clear. This is sound for the all clear warning. And the duration of the siren? To kani ka nabenta kani mo exercise lasai ya kani ka air raid warning mo ka red signal ngin penpa tang 1 minute. 1 minute. Kadi ka siren ka balong hiar kani ka all clear pat nane ka balong la ja uni mongsun di kani pat ngin pensawa 6 minute mo kani pat kuma piyok so balong ka barenti ka siren kamdon ka jingkio kamdon ka jinghiar kalong renti bet salon sar kuma ngila itu mena deh ka stage 1 ngila identify ki stakeholders ki bani simenta kum ki Different line SDRF departments like ki civil defense home guards nanta ki fire and emergency nanta ki health department ki army ki Indian Air Force ki nok ti lang mak ni Telecom department? ka telecom hoi ka telecom department tu ka don ka benta ka kongsan ban pen im yang ki lines of communication ti ki maki simenta hoi million crucial time okay to react, to respond and to go to a safe place. We get our intelligence from the Air Force. Okay, once an enemy aircraft approaches the Indian airspace, the Air Force informs us that there's an incoming threat, which gives us from the time that it enters the airspace to the time that we sound the siren and the response of the public, we have ample time to save lives. Okay, so the air raid siren is a way to tell the people that there's an attack going to happen and that you need to take steps. What are the steps? Go to a safe area, a bomb shelter. If you are outside, you will try to go to a covered place, safe places. to a safe place. That the main aim is to save lives.